hangto, ale, ale lang shane. Ale, ale. Ale, ale. Ale paidbah. Shatai ki dang shong sah, kitai shatai nga i ki don shibun. Ale seh wan lang. Ale wan sah, wan lang. Ngi wer ïa phi wan shane. Ngin pyneh daw ïa u Prah. Lada phi dei kiba kyrshan ïa ka VPP, wan shane shakhmat. Ngin pyneh daw. Ïa duh phin lehraiñ, ïa duh phin tieng. Wan, ngin kyrshan. Hani por. Lai biang paidbah. Lai sien lai wat. Lai sien lai wat ngin pyrta. Ngin pyneh daw ïa u symbol jong ka Voice of the People Party, ïa u shap jong ka Voice of the People Party. Nangne na ka shnong ka jong phi. U Prah un peh bad un sdang mynta ka sngi. Nangne na ka madan na kane ka shnong ka jong phi. Bad un leit ban peh hangtei hapoh Delhi. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien mo. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, khublei shihajar nguh, khublei kyrkhu ïa nga bad ïa phi. To, sngewbha. To, nang te mi, to, nang te mi. To, ka u nang. Shisien biang ka jingkhublei da u Prah Kti, shisien biang da u MLA ïong ka Mawlai. Khublei shibun, Bah Bright, na ka bynta ka jingkren ka ba sngewsuk haduh katta katta. Bad shuwa u Liwan Shem, sngewbha kyrpad ïa phi, nang em sa ar ngut ki nongshad. Shi group ïong kynthai, shi group ïong shynrang. Katto katne, sngewbha ïa pu jngai re, ap khajiak ïa i jingklam ïa phi, ha jingïatoh jingïohi khublei. Paidbah nongshong shnong ba maya. Da ïoh phi kat kito jingsneng ki jingkyrkhu ba shyrkhei shyrkhei bha. Sngewbha. Kynnoh ki khyndaw. Ksoh ki sien, thep hapoh kata phi, thep hapoh muna phi. 19 tarik, katni sang u shah ïa beiñ ka shnong ka thaw i. Katni u shah ïa beiñ ka shnong ka thaw i. Kyllaw mut. Bad pynjop ïa kane ka party. Neibhah kane ka party kan hi ko ïew ïada ïa ka shnong ba maya ka ïong i. Da ïoh ïoh kat kito ki sngi ki por ka dep ka lai. Kyrpad ïa phi sngewbha. Sngewbha kyrpad ïa phi. Ïa hoi ïa mylliñ phi ïa kane ka party. Khnang ba da kane ka party ïoh im ka shnong ka thaw ko maya ka ïong i. Bad shuwa pynkut i, ei khublei ïa u Ma Ram, u Ma Khriang, u Ma Lo, ha jingïatoh ba kane ka saw. Dei khublei leh ïa ka Balang, ba dei sngewbha ïa kane ka thaw. Dei khublei ïa u Martin, ïa u Mickey, ïa u peit ïa kane ka pandal. Dei khublei ïa ki nongshad hapoh jingïalam jong ka Mairin Khriam Susngi. Dei khublei ïa ki nongpynshai syntu ki hapoh jingpait ki jingïoh ïa u Ma Richard Pleiñ. Dei khublei leh ïa ki nongrwai, ïa u nongrwai tene hapoh jingpait palut phi. Dei khublei leh ïa ka Bekha Jiat Thubru. Ko ba pyntoh pyntne ha jingïatoh ba ka bam ka dih na ïong kine ki waheh ka wan na jngai. Ei khublei leh ïa ki nongshong shnong baroh khamtam ïa ki nongïalam ïong ka shnong. Khamtam ïa ki nongïalam ïong ka shnong, ei khublei kyrpang ïa phi. Wat ei lad phi i kat kane ka buk siar em lai kam ni. Bad hanla em bit hajan ïong i leh em bit ban bynta leh. Ei khublei kyrpang ïa phi ki nongïalam ïong ka shnong. Khublei shihajar nguh ïa phi shisien biang. Bad shuwa pynkut i, nga ong ïa ki para shnong baroh sngewbha. Kito ki nang eh dohnud, ki nang eh mu, ki nang eh ka mynsiem. Ko pa em ka jingmaya ïa kane ka party sngewbha khut wer ïa phi baroh. Kynthai shynrang, man bei man pa, ki waheh ïong ka shnong, ki khian ïong ka shnong. Khut lang phi baroh ki nang eh dohnud sngewbha kyllaw mut. Ka por nang em sa ar taïew khnang ïoh jop burom i bad man jop burom ka MP u ïoh ïa nang ba tor da ki lak, tor da ki phaw lak, hynrei da ki klur u ïoh ïa Hapoh sem kyllaw mut ïoh ïoh myntoi ka shnong ka thaw ïong i tor da ki lak hynrei da ki klur. Khublei shibun, shihajar nguh, thiah suk. Ki nongshad kynthai shynrang to phi ki paidbah baroh. Neh sur to, neh sur.